Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTM menta kasngi kala pentip bakala rai ban penjin sur shipor ikajing yaki jongka kata bastang biang ban lej ahjing hikai haki school nelet ken marks evaluation bat kiwe deki kam nadu kala asngi ublai hadu kasngi thoding jongka tayu ban wan Sani kara jongka FASTM kadai hadian bana kaliang kasor kaling bau additional chief secretary education ulaya tu hakinong yalam kasenjuk bakilaya kendu banwa jing tep halor kajing ya chakmat kajing dawa jongki pensyai halor kane kasenjam bagila shim na kaliang ubabu Andrew Lingkoi ubade secretary ka FASTM ulaya tu badai hadian bakilaya kendu ya uba DP walang bakisa shim ya kane karai Ubabu Andrew Lingkoi ulaya tu bana kaliang uti officer katanat kalale ya kabadon kam kataban phano ya file na kami jong u sya kami menteri rangba kum tana kaliang kinong hikai kilarai ban aila chitayo baka sarkar kan pendap ya kajing dawa jongki haringkat ki kendon balada kamla man pendap hapo kasitayo na kaliang jongki kin sapelong biang ya kajing iki kabakam ting Iwan hane mentana kit khot jong ka CEC ban ai kajing keren ban pensyai yang ki parano hikai kepada ki member jong ka FASTM halor ki katu kane ki phang ki ba ka CEC ka ba lasam ya ka meeting ba menin ka singi aku praterik ha ka ba katu kane ki resolutions ki ba ngilai rai ha kane ka meeting te mentak singa don hani ban keren bat ngakwa ban pensyai ning kong ba Isar Mebon ibare spokesperson jong ka FASTM idon ki program ki ba imla ban pep na kata kadau nga ku secretary nga haban sim ya kane ka jing kit kli man takasngi bangan keren haka na kaliang jong spokesperson te ka baning kong ka ba kwa ban pensyai ya pi ki para dekhot ki para nong hikai baro jong ka FASTM bangi Nidan ban persengau sapi ba menen kasngi ngilayo pediang ya ka city resign jong u presiden u ba Kenneth Shadap ha ka ba ula ai syak office ya ka city resign jong u ka ba ula ongru ba un ailat ya kiwe pat ki member ban semiti ya ka sugi jong presiden te ka CEC ka bala syam kerki menen ngila syem ban ngila pediang ya city resignation jong u presiden jungi ba Kenneth Shadap bat namar bangidon hapdeng ganjing yaki bat ba ngimdon sibun kapor bangin ya elect ki members thamai lene bangin penthamai kino kitkam te nakata kadau ngila penkiu no ya vice president bon simtino ya kasuki jong president bat ita i babu dining roy bat nadu menta kasngi CEC kala penkiu no ya vice president ba ilong ba simtino ya kasuki jong u president but ya ka suki jong vice president idang bat hi da u ibai pro president namar bingidon amut ki vice president but ya kata kasuki labat i Sir Kinstar Mumin ibade i dekhot jong ka mubsta Nagoro Hills te kabaar ko aban penpau hange ba halor kajing bodin jongi na ki CEC ya kajing trekam jong sarkar halor kimat jing dawa jongi ngilap katuk ne ki jing ki ansar ki balong positif na ki office mdei na ki minister re ki office bar halor kane ka sarkar kala penpau hakila pathai kubor ba ka sarkar ka kerpat ingi ban ya trilang bat ka kerpat ingi ba ngin pen jajai no jiki jungi bat halor kata kapang ngi menen na kasi isi ngila rai ba ngi penjun surno omdei bang yuweng ya kijinga ki indrengin penjun surno menta shitayo tek ngin penjun sur bat ngi kerpat ikino hikai ro ba kin lek phai na osaki school ki nong hikai ba le ki correction evaluation duty jong ki ro ba kin lek phai na osaki center jong embos haki santar baper bat kiwe ru ki duty lani ki ba ka sarkar ka ai ya kino hikai kum ki exam duties bat kiwe bat yakine ru ni naka seng ila rai nak CEC ila rai ba ngin ya sim menta shitayo bat kaseng ru
nakarai jong isi ngila aipor yak sarkar mentashi tayo tek bahkan pendap ya kijing ya kimat jing dawa jungi bat ngiru na ka seng ngi don ban pensngau sak sarkar bangi kloi bani trilang ngi kloi ban wan sakami jong jing ekren bat ngi kloi ba ngin pelai por jadi bangin yakren sutu jingbut bat ngi kloi ru ba bangin ya trilang bar sarkar hakino kino kibenta lada ke sarkar ka ayangi ya kimat jing dawa jungi ha ka jing tho berkata kadai karai jongka CEC but kabakado ka CEC kala sim ya kadai karai ba lada ka sarkar kamla banle AA hapo shitayo berkata kalong ban nadu mandi nadu lasinin kong il ai por ka sarkar hadu sithoding kabamot hapo kana shitayo lada ka sarkar kamla banle AA mangi kidkhot jong ka fastom ngin sim dakawai pat ka sinjam hakaba ka jing yakhi ji kan long kham ting e su bari ka bangi le manta bangin sapai hakata kapor ba ka sarkaru lese kanla ban sadem ko usulan krop bangi ha ka de jing jenjar jungi bar ka ne ka jing dawa jungi bat ya kata ka bangin sa sim ya karai bangin sa launch hakawai pat ka jing yakhi ladak sarkar kam ai jing sarkar kam ai response ngin saya da kata sinjam bat kata kan salong kasinjam kaba ting kaba kala ban long ro history le se ya kasti chungi te ngakarpa iki para member ki para dekhot namar bangi ngiyo ya ka positive response na ki office umde na ki minister namar hado menta ki minister ki pat khot ya karane Chief Minister UM, Education Minister UM, reng isu yo jingtip katuk ane naki office kebangi follow up. Bat halor kata ni isu penjensur, ban ngi kerpa di kino hikai sobha, ban ya trelang namar ba ni kwa ban sim da kane ka sinjam ka bamanta bangi ailat ya kesorkar sitayo bahkan pendak ya ke ba ngi dawa. Bodin jungi ni gisngi Village for Education Department. But ngiyo ki file number but hadin kata lada ngi kli yaki syai kalapoi but maki kimla ban ya thui ngi syai kapoi number maki ru ikumba kabun ba ka benta bagi haban le te maki ru kimtip exactly kadon syai te hakajuro kapor namar bagi dang apa hapo planning department ba ki nyawat ki file ba hapo education department te ngilai kendu dia DP walang but mai ila ay ka positive response ba ichimkia but ila ong bamanta kasi in move no e ka file te halor kata ni sim karai ba kal adai ka positive response but ngin nang ni sakmat ngindang yai follow up susu ya ki file but ya kan ka jing ai response jong ki officer but ngakermen ba kane kan long kapasiso kemudian Kesibukan saya nak yang jom ni pi walang. Kadi halor ka jom dawa jom pi ban upgrade deficit system, abi deficit pattern ya pi. Lani ban ada tu ka enhancement tulak jom. Kumbang li barus katu education minister ulang ba ka sarkar dal kanumla ban upgrade yang isa deficit system deficit pattern te niyo ka response ka jo ba ya menta ka sarkar ka ai ngi dak enhancement but ngi pedang ya kata ka rai chung sarkar la ka ai dak enhancement Sarkar ban enhancement ayo ma proses tu bikin ke ulang dik ai ka jingtho innum yu ke hot ayo dem ka jingtho ngi padio ka jingtho hadu menta na ta kadang yang bang ngi penjensur menta tang stayo lamar bangi yang ba ka sarkar ngi ai la ka sarkar bahkan sim ya ka rai sitayo but hapo kan sitayo la ka sarkar kamla ban ai ngi dak jingtho ngin wan biang da kawai ka movement ka jing yakhi jungi ka ba kham jor su bane kane ka bangi laya kata hot kompensasi nanti akan kompensasi ami penjinsur kane kawai kalong artli ngidap da jing sokhia kum kino hikai ngidap da jing sosi da jing sokhia ba ki khna school kibun ki som hayeng ki don ruk besuyai surok ki don ruk bali school khami ojing hikai tengi kumi noi kai ni badona ke jingit kli ngimna ban su pe khna ba
kidu no ya ka jing hikai ba kide ban yo na kata kadau ngisim me kana karai ba ngimla ban su i kana ngisim me kata karai ba gide ban late sa school lakumno bangi hapet bangi don kata ka jigit kli bangi hapet kana aro kata kadai ko we bar ka baar kalong kata ba namar ba sorkar kala ayengi ba kumbo education minister ula kren ba ka jingkhang ka pli tengiru ngi kermen ba gini gisngi kata jingkhang jugu kan pli ke na kata kadau ngi penjensur tang menta sitayo Kemudian hadian kata pun pada sorkar kamu respon kin. hadin sitayo lada sorkar kam ai respons e ngi gin jat yang da kata ke movement bangala ong EP ba ada ka kam jur susu lesi ke bangala ong kala panlong ke history ya ke state jungiro Kemudian kalau hilang belum ke jimu trop jeng sorkar ke jengki jempi lah long ikun bahati perhati buat nangyap ikiplam. Dalam kamu respon. Kadai kata ke bapiong pi namar ba kajing ekun jungi bar ke sorkar ngim de bang ekun persya ya ki school management ngim de bang ekun persya ya ki kena ngim de bang ekun persya ya ka ya ki migi pa ngi ekun persya ya ke sorkar de bang ekun lagi rengi ngi dawa ya ka hok kum kino hikai bangiru ngidon ka hok ban imlang kum kiwe kinong trei sorkar mangiru ngidon ni ka bentak hajing sya ngiru ngidon ka bentak bak ya bah hakaba teng ka bawang bangila pele jimut palatang ha kajing hikai kiwe ki jing yo jing mentoy ngidu no Kini jangan ipoh pi sorkar sitio kasar lalu mentane lalu tak kesini kajing ai por jingi ke sorkar bahkan pendap ya ek badeban pendap bahkan ai ngi ya kata kajing tho kadai nadu lasngi nengkong hadu kasi tho de te kata kadai kajing ai por jingi na kasen ngi wang si por da ka bangi ai tang sitayo re ha kajing sisa kajing pejin sur jingi kalong ba ya kitu kilai teligi resolutions ba ngi haban ngin lek phaino siki school ki badai bar lek kar paper but kiwi ki duties ba ka government ka ai yang kiwi kai ngin simenta ndrei mangi kum kinoi kai har an sul ngidang don kata ka mesin jing iki ngimpat wen Cuma kalau nyekran di pagi tu malam terus balang kalau ikut kalau mereka nasban. hoi kadai kata ka bangi follow up ya ka proposal ka bang ila ai man kadai te kadai thik ka tu Berhatu nak yang usah di piwalang pedang itu kejik terwajib piban kentil dekat rahajar. Ya kata ngim lapan ong usah di piwalang upedeng kata nomor bakasta kasong hakarai jong u minister UCM bat u education minister kasong hakarai jong ki te usah di piwalang usule ek bau de banle. Wong ba mantak ski un sa le ek berengkam bon proses no ya ka file. Kata ka de response pengi ono di piwalang. Katkum kajing yatu jong ba kajing ong jong ba mantak ski un move no ya kana ka file syakami jong UCM. Tengi up mangi kmilenti ya kajing saiso na kata kajing tresitom jong iba jong isa di piwal